Kani kadai ke video ka bala ring daki patba ke bala fa sya sangat uperta bagade khasan tarik mtau benai ka por janmit ka baki he ki han kita ki VIP lani ki non VIP ru tambah ki dai ki bahiyeng ki basam jong ki minister jong ki officer bagi bana ka jingai baka sarkar kita hiar syamanan kurkalang nagamata ka Cherry Blossom Festival bechua kan deka video ka rukom ya kumduk ya bahe apreng surok ha ka baki ripat ba pat ki habaya no sarut-sarut. Nếu rõ thế nó là gì? Kim berusaha sini saja tuh. Berusaha sini saja. Bat ka ikam laja nagani ka jingyat bahe jongini ki VIP haki surok akatai ka sengi kalau ka jingyap jong we usamna nanang talang nama ka jing tanra jong ki kali ke escort ki minister maka jing mansau jong ka we ka samla ki basong daka bait ka ikam laja ka khatsan tarik kalau nak kajing bitar nak kalian ke babun ke pat ba akabakas kot long time skala penmi ya kan dia kajing kenyum kajing bitar jong ki pat ba ya kan kajing liat bahe jong ki kali sarkar ki bayat ya surok dak ba penpa ya ki siren haduk benda soklut ki skor dak ba penme ya ki ba khamtam kajing kenhit kajing tim kajing tana jong ki pulit escort ki bam juma ya noru kat ki bagwet henti ha kapor bayat ki han jong ki ha ki surok. Ubah fasing kongtim wujud kan bahagi social media orang nadi persyak suaya ka VIP culture ka berangdan kani ke jala wat hadin baka Supreme Court ladap ban penhumbi hukum ban penduk lakam Islam hadu kat nu kajeng sadin baka jeng bi jong kani ke jala kalau wala ka court kala don ban trika Muslim hendrai ki hukum kini kajeng penkan hukum bat ki an ki deng ya na ka por hadu wala ra ka jeng do jo ke mensim ki bakodor hadu kat nu kita ki VIP ki kerki na luar bagla tip lupa ke surok ki long ki baret bat khamya ndai kim dan mesim kat hadu ban penyak beriu kem sangshu balik kim yami kham kloi nala ke jaka song jaka sa bajai kenjai lang kum ki pat ki bayat dor emergency ayu kata ka festival jongki ka ba aibo dia ki hadu banda penyak beriu ubak mebon aleng do ru le thu boleh kendu ik bukum kani ka jingjah hakati ka sing ka khasan tarik ak puar bu nang ki nang po sa shelong iki keli ki pen hairstyle ki pak saran ba ki betek lai saw penwan undala pet po don tangki kena samla ki besong hakani kali ka Voice of the People Party lengba uno aktin Dr. Baskam Marbo kalau penpau ka jing sokhya ka bjon halo ka jing du je ki mesim ki bakodor nama kar kam ya kam yang jong ki hek ki hanya dik ka VIP culture ka VIP teng hadu kan ki sngi ki bamta kalau ka bila ran ba kita ki bjon ka bor ki bjon ka position kim khain satya ya ka jing embryo ne kan kam dei ka bang ngelengo nama kan ka lejan hadu ki por ki bamsua ba din mat ka daw ka sang VVP kalau yang persyak penmenathma persyak ya ka VIP culture ni kata jing le bahe kenya bahe dik ki kali penpa siren ka jing te lai saw ka jing kenya dik ki pat ba ki bawet halti ka sengkian ki kali ya ka bakasang VVP ka khat banyale persyak Haka juga por Dr. Baskam Marbo ulong pat penken mau ya baro ki badan haka sang VVP bagi deban ken mau bakasang kam na sya ya ka jing le bahe ni kata VIP culture
Mada juga por upangkan ma lada don kinu-kinu ke batu bandrong syakasang VVP. Kemudian setiap khpil pi bakan don kan ni ka VIP culture.